U Commissioner jong ka Food Safety ha ka sngi Balang u la pynmih ïa ka hukum ban khang shuwa shipor arpor ïa san tylli ki basa desha ha ka thaiñ Polo. Ka hukum kaba shipor pyrshah ïa kine ki san tylli ki basa desha kiba dei ka Lakshmi Misthan Bhandar, Meghalaya Misthan Bhandar, Vishal Sweet, Jalpan Sweet Stand and Rice Hotel bad ka K Sweet la pynmih hadien ba ki la shah khang jubor noh ha ki dkhot ka seng KSU ha ka sngi ba ar. Ïa kane ka hukum kaba shipor la pynmih hadien ba la dep ban leit jurip da i Assistant Commissioner jong ka Food Safety, i Kong DBS Mukhim, ryngkat bad san ngut ki nongtrei jong ka Shillong Municipal Board. Haba kren sha ki nongpathai khubor, i Kong Mukhim i la ong ba baroh san tylli kine ki basa desha ki dei ki bym khuid bym suba ei ei ruh em bad ki long ruh ki bym i koit i khiah satia. I Assistant Commissioner jong ka Food Safety i la ong ba in sa pynmih ïa ka hukum khang khyrdep kaba biang ynda i la poi sha office treikam jong i. In a very, very unhygienic and unsanitary condition. The way they prepare the food pose a great threat to the safety and health of the consumers. And drains are not properly, you know, like, not there. And waste matters from these shops were not treated. So this is also another issue. And then I have also seen that these shops, they have directly, you know, let off the garbage to the water directly to the stream. Ka seng Hynñiew